Ka Sonam rakavansi kala pandem yalde ha jing syak penbor ong kubor nang kipulet ka kubor jok NDTV ka yetu bu talton pi marak Inspector General of Police Law and Order ula keren halap thai kubor jong ka IANS ula yetu ka Sonam ka lej pandem hi nen ka janmet ha ka jing syak penbor bat kumta kile syak kem kila poi syak ka saungot baro uwe na kibadon kiti udang perre ilde un sawan yalam yak Sonam syak jalam klia nang tabakan sa tien bisar ha ka we susu kalap thai kubor ki yatho ba ka India Today TV ba ka Sonam kal don samlada uwe pat u ba ka ithe masem bat kum tak le supan be yu tunga yatho jongka da ka basil dor khnang yakinong Pyniap berew ki bana Madhya Pradesh bakin Pyniap yu ti tunga yatho jongka ha ka balapan be khnang ban le yak ti kam ha ki jaka sangka jong ka risora ka bedai ha we sodong ka bedon hajan jong Shillong sora ha ka we susu kalap thai kubor kata ka India TV baka Sonam kalafon hidalde siki bahayeng jongka bat mar kumta ki bahayeng kila petip skiplet jongka indoor ha ka bakila petip skiplet ka gahasipur ki balej ban kemya ka kubor jongka news khatpra ka yatho baka Sonam rakwansi kala telefon nen kajmet so Hynmen jongka kata ukuven rakwansi ha ka bakala yatho baka don Uttar Pradesh mar kumta ki plet kila kem no ika nakaway dukan bamja balay alamnya ka siki doktor bakin pej ya kot kaki ke jongka laong kitolong kubor